job bun ki jingi khun nre yo covid ndai ngaya khun da katika ay katika covid ndai kanong yi khun persha kane taklam kum kadak ka jingkan mau ie yau ba Chesterfield thank you bam kwai hadwar ublei menta ka janmit ka shpau tarik unai lor arjar arpuai ka sur na them ribhoi kala penlong ya ka jingelang kum kadak ban penpau ya ka jinge telilang bat ban ai mensiam ya ka jing dawa ka sur kinong maulai hakabaya dei ban penyo ya ka hok ka jing sha siat yap uba Chesterfield thank you bat ban weng kam no e ki pulit ki badan kti ban siat yap ya uba che hakabaya ka ne ka jingelang kilong bakin sa penlong ya ka jinge mi paj ba haka khalai tarik unai lor katakan long haka siningkong haka por arbaje no phaisngi haka phalau jong kamuda kompleks bat nakaliang ka sur na them ribhoi kilong ru baha kate ka singi kin penlong ya ka jingthang ya ki ting shop jong ki te ki breu ki badan kti ban siat yap ya uba che haka te ka singi kilai weru ya ki paj ba ka them ribhoi bakin yawan ngolem haka te ka singi kaban long ru kum kadak ngolem ya uba che bat kumju ya ka yeng ka sem ka jong u ngashiming kabuban ai kublei ya piki paiba akiba ju kershan na ko syakawipan mentagasgi ka si koutarik jong nu bunai September kumba pilayoi ni layadon ka sur na temri boy ka ba de ko we ka sur ka ban lam khmat ya ka jingi abede ka jingsha sediap juga Chesterfield thank you kumba ngilami ka tratarik jong nu bunai mentagasgi da ka jingi kendu lam krui naki than baper jota distrik nila yo yang banikran abidi bagi program ban yaki nakaliang kasur na tembi boy tingi so ban khot ban wer ya ki paiba no shnong jong ka tembi boy bor boy khamtame ki rirong ba kiba le salam nong ki noi shnong noi lam thau kiba yalam ka senjuk di seng samla di long kami but bapinyawan lem ya kaban ya smolem dak ba ya snok tilang bat ni kum kasur na temri boy ya kabakum kasur nilaya rai ban penlong ya kajingi ki las miningkong kata khalai garip jong no benai hakapor arbaje no thaisni te kajingi ki kam dadai than kajingi ki ka ba he henry tang kum kadak jong kajingi lumlang ban ya smulam la benong ba kan sadon ki program ki ba nyin sa pentip ba haki tigisni ka khalai kare te henry ni nakaliang jong kasur na temri boy ni shibu tang ko ka appeal ka ba red ahmad jong pi ki ba nong shnong ba smuba ai ka kti ka diam kti ka mon ban ya snok tilang kami kenang ba ketika jingtemu jongi ketika sini kanlong kebajok bat kabasiso kamtame yaki para nong yalam naki kedun baper ban ya ailem ya ka jikrshan ban ya wanlem ka ju katnum bangin yo lem ya ka ban peni ba kum ka distrik hadu menin mene hinang long kawei but shibun kijinge kibalik se lari gi dalam nyela ka ban rat dingkong long ba ka jingi kendu lang akan dikasih. Nakaliang kasur na temri boy akajia pilih ulang baru ngelayo bershim ya kas kawai kasur kaba scam kawai kejung ulang ba akan dikasih juga kalai keren minyo kaban thang ya ka tung shop jong ki tu ki badon kti ban puncak lek liba Chesterfield thank you agak juga po ondala dep pada program min sayo pat yaki kendala bujel no kumbadak juga jenis mulai minyo ya kaban ya tham yaki membati pat kita mun ki puncak program untuk sini na ban penmi ya kasur na temri boy bat hagane ka siru kepada ka sifotorik nilai don yang ke meeting ban ya lumlang na kabenta ban ya penbaik di program ban mi sakmat halor kare ka jisa siap kejong ba Chesterfield thank you bat nagaliang jo kasur na temri boy ni don ya ka jing so khia bat ka jing so si ka bakhrau halor kali ka jingja siap kejong ba Chesterfield thank you
haki bor kulit dari negara kedau ngilami syakmat bat ngilabu ia program bangin pelong lasi dengkong kata khalai tarik akapor arbaje hangne hanongpo bat ngin pelong ia kata program hangte hapo mudah bat nakaleng kajungi kasur na thamri bhoi daga bensim to ba sokhya niwan sikipai ba leng bagi press di media bat ngida kerpat ru ikipai ba gino-gino di badon ya ga bensim kajing sokhya naga benta kajing set yap kajong ba Chester Bill thank you bat nagaleng ga ingasem kajong i kerpat ba pinyami pai ba ga degesni ka ba ngila perdek nagaleng kasur na thamri bhoi nama ka ba ka ba ngim kwa shu banja kum kane ga jingja apo kadong ba ka thain ga jongi bat kumju haga briu hunyo trap barok away namar kane ga ta ya ka hok long briu man briu ka jonga ka jongki dei na ka kadau ngimi syakmat kum ka sur na thamri bhoi ban penram ya ka sarkar alor ka jingsim ka jongka ya ka jingim ka jong uwe lagi klur kari ban lawat jong kari ka jongi ngim kwa ban yo i ba nang nei syakmat inong kun nam takari bakin syak lebeng ban syak sim ya ka jingim ka jongki dari negara kedau ngimi syakmat ban ya werlang barok ikun jong kadong riboy nadu isenjuk lomba snong iseng samla ke baper iseng long kumi seng long kupa bat ikan hun seng malang di baper nama ngim don lidar dan rai ngimi baik nakasur jong u pai ba dari negara kedau nya khot ya wer ya barok pai ba bakin ya snok tilang bat ngi kasur na thamri boy